khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka khynnah kaba dang 16 snem ka rta ka la phla ha khmat ka dorbar shnong Mawpat ba ka dei ma ka kaba la leh ïa ka kam pap kam sang ban bret ïa i khyllung ha ka kali kit ñiut mynha ka 19 tarik u Nailur 2023. Ka dorbar shnong Mawpat hapoh ka jingïalam u Bah Juda Wahlang kum u rangbah shnong, hadien ka jinglap ïa ka met ïap jong iwei i khyllung ba la bret ha ka kali kit ñiut, khlem da shong thait naduh ka sngi ba ar ki la lum ïa ka jingïalang bad khot ïa baroh kito ki ïing kiba la dep ban bret ïa ki ñiut ban kylli tohkit. U Bah Juda Wahlang haba ïakren bad ki nongthoh khubor mynta ka sngi Balang ka 20 tarik u Nailur 2023, u la ïathuh ba ka dorbar shnong ka la bthah ïa baroh ki longkmie kiba don ha katei ka jaka ba lap ïa i khyllung ba kin leit phah test doktor. Hynrei kawei ka khynnah kaba dang 16 snem ka la wan noh sha khmat ban phla ba dei ma ka kaba la bret ïa itei i khyllung. U la ïathuh ba hadien ka jingtohkit katei ka khynnah ka la phla ba ka la pun ïa itei i khyllung na uwei u briew uba la don 23 snem ka rta, uba shu wan bylla bad uba dei na ka thaiñ Rambrai. La ïathuh ruh ba ki bahaïing hasem jong kane ka khynnah kim shym la tip ïa ka jingpun khun ka jong ka, ha kaba la kha ruh ïa itei i khyllung tang marwei. Kumta ka dorbar shnong ka la aiti noh ïa kane ka khynnah bad ïa u shynrang ha ki pulit ba kin leh katkum ka aiñ. U Bah Juda u la kyntu ruh ïa kiwei pat ki khynnah lane ki samla ba kim dei ban leh lyndet na ki kmie ki kpa ha ka kam shongkha shongman, hynrei ba kin ïathuh ha ki bad shim ruh ïa ki kum ki paralok, khnang ba kin lait na kino kino ki jingjia ba sngewsih bad ban ym mad jingeh. Te ha kaba ïadei bad kato ka jingjia mynnin ha kaba ïoh dam ïa i khyllung na ka kali kit ñiut. Te ha kaba nyngkong ngi sngew ïa ka ban ainguh ïa U Blei bad ha kajuh ka por ruh ngi ai khublei na ka bynta ki nongshong shnong bad kumjuh ruh ki riew rangbah kiba long ki dkhot jong ka Executive Committee. Ba hadien jong kato ka jingjia mynnin te ngi la ïoh ïa ka consultation hapdeng jong ki para rangbah ha kaba ïadei bad ka course of action kaba na ka liang ka jong nga kum u rangbah shnong ruh mynnin nga la pynpaw ha ki media ba na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngim shong thait ïa kaba ngin pyrshang hi ha ka bor kaba rit ka jong ngi ïa kaba ngin wad ha kaba ïadei bad ka jinglong trai ïa i khyllung ba la bret mynnin. Te kaba nyngkong ka long ba mynmiet ngi la ai lut ïa ka jingbthah. Te khamtam na katu ka, na ki longïing kiba don hapoh jong katu ka kampong ïa kaba la ïoh ïa katu ka synrum lane ki ñiut kiba mih na katu ka kampong. Te ha kaba ngi la ai ka direction na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba kin wan mih sha ka office shnong mynta ka step baroh khlem da lait iwei ruh. Te kaei kaba ngi ïoh ïa ka jingtip pat ka long ba hadien ïa kaba ngi la ai ïa kata ka direction sha baroh kito kiba shong hangto bad kumjuh ruh ïa ka trai jong ka ïing. Te ki la don katto katne na ka liang jong ki longkmie kiba la phone ïa nga. Te ma balei ba donkam ïa kaba wan mih. Haba na ka liang jong ki longïing ki longsem ki jong ki kim shym la don mano mano ruh kiba met. Te hynrei khnang ba kan long kum ka surgical strike na ka bynta ka pyrkhat ka pyrdaiñ ka jong ki, kaei kaba ngi leh long ba na ka liang ka jong nga kum u rangbah shnong long ba ki donkam ïa ka ban wan sha office shnong lashai. Namar ba ngi donkam ïa ka ban phah leit test ïa phi khnang ïa kaba ngin lap ïa ka jingshisha. Te imat ka dei na kata te kaba la pynlong ïa ki ban thiah duh lem. Ha kaba mynne mynstep te nga la ïoh ïa ka call na u rangbah nong ïa kaba na ka liang jong trai jong tu khyllung ba la bret mynnin te la wan sha khmat ïa ka ban phla ba dei ma ka kaba long ka kmie jong tu khyllung. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba trai jong tu khyllung ba la bret mynnin dang long minor. Te kaba nga lah ïa ka ban ong mynta kaba ngim lah ïa ka ban disclose ïa ka identity bad ngi hap ban buh ïa kata. Bad ha kaba ïadei bad u kpa jong une u khyllung ruh, te na ka liang ka jong ngi kum ka shnong hadien ïa kaba ngi la kylli na ka trai kaba long ka kmie jong une u khyllung, te ngi la ïoh ïa ka detail ka jong uta ruh. Uba ma u ruh u la kam hadien ïa kaba ngi la leit tan na ka ïing shong ka ïing sah ka jong u. ba ma u ruh u la kam ba u dei ma u uba la pynarmet ïa kane ka khynnah. Te kane ka trai kaba long ka kmie ka dei ka nongshong shnong jong ka shnong Mawpat. Te hynrei une u khynnah uba la pynarmet bad uba long u kpa jong une u khyllung ba la bret hynnin ka sngi, te u dei uba shu wan sah bylla hangne hapoh Mawpat. Bad ka jaka shong ka jaka sah ka jong u ka dei na katai ka thaiñ Rambrai. Te ïa kaba ïadei bad kane ka bynta na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, te ngi la ïoh ïa kaban investigate, ngi la ïoh ïa kaban kylli bha ïa kaba ïadei bad ka jingïaithuh ithaw bad kaba ïadei bad ka jingïakynduh jong kine ki arngut. Bad hadien kaba ngi la dep ïa kata ngi la pyntip sha ka bor jong ka aiñ, sha ka police department. Bad ngi la aiti ïa kine baroh arngut sha ka police department. Te ha kaba ïadei bad kane nga sngew ïa kaban ai ka jingai khublei jong ki riew rangbah jong ka shnong ïa kaba la shim khia naduh hynnin ka miet ïa kaba ngi khlem shongthait, ïa kaba ngi la pyrshang hi ruh ïa kaban buh thied. Bad na ka liang ka jong ngi ka shnong ruh mynnin mar syn dep ja kumto, te ngi la pyrshang ïa kaban shim ïa ki details na ka Urban Health Centre ha kaba ïadei bad ki kyrteng jong baroh ki longkmie kiba shong kiba sah hapoh Mawpat kiba armet naduh kane ka snem kaba la leit, lehse la ki bnai December, January kumta ter ter, tad haduh u bnai ba la dep, ba la leit noh. Te ha kaba ïadei bad kane ruh nga sngew ïa kaban ai khublei na ka bynta ki staff, ki doctors jong ka Urban Health Centre ïa kaba ki ai ka mut pyrshah bad ngi ka shnong ha kaba ngin lap ïa ka jingshisha ha kaba ïadei bad ka jinglong trai ïa une u khyllung uba la bret mynta ka sngi. Te phi lah ban ta kita balei ki bret mynta u khyllung, la kylli kit mynta? Ha kaba ïadei bad kata te na ka liang ka jong ngi ngim khlem ïoh ïa kaban kylli bha. Namar hadien ïa kaba ngi la leit ngi ïohi ba ka la don hi ka jingktah ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ nalor ba ka dang long ka khynnah. Te hynrei na ka liang ka jong ngi tang ba ngi la tip ïa ka jingshisha, te ngi la ïeh ïa kane ha ka bor jong ka aiñ. Namar ka don hi kata ka jingpyrkhat na ka liang ka jong ngi ka long ba lehse ka don hapdeng jong ka jingkulmar ïa ka jingpyrkhat. Namar haba ngi kylli ka long ba ym don ba tip ha ka por ba ka kha ruh ïa ine i khyllung ka long ba ka don marwei. Ka don marwei, ym don mano mano ruh ba ïarap. Te na kata ka incident ngi sngewthuh ka long ba lada ngi ti kan ktah ïa ka jingpyrkhat ka jong ka. Te bad ha kajuh ka por ka kyrta ka dang long minor. Te ngi khlem bud ktien shuh na ka bynta kine kiei kiei baroh. Te kaba ngi la shu ïaleh katba lah ban pynkloi ïa kaba ïadei bad ka bor jong ka aiñ, ïa kaba kin ïoh ïa kaban wan ban shim jingïoh bad ban ïalam ïa ka sha ka jaka kaba dei ban ïalam. Dang katno snem eh trai phi ong dang? Nga tharai kumta hi 16 snem hi kane khynnah. Dei trai shnong nangne na Mawpat, ha? Hooid, na Mawpat. Uto u kpa u dei ba shu wan sah shane? U kpa ym dei uba ïasah lang, u kpa jong une u khyllung, te katkum ka jingphla ka jong u ym dei uba u ïa la ïasah lang bad ka. Te hynrei u la ïa shongkha bad ka. Te hynrei u dei uba na shnong Rambrai. Hynrei u shu wan sah bylla shane sha Mawpat. Te kumta hi ka jingïakynduh ka jong u bad ka, katkum ka jingphla ka jong u ka long ba kumta hi da ki khyndai bnai ki 10 bnai. Ïa kata imat katkum ka jing, namar phi ba ngin pynthikna ïa kata hangne ngim lah. Namar balei mynne ynda ka trai jong uto u khyllung te ka la don hapdeng jong ka jingktah ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Lehse ngi lah ban ong ha ka mental trauma lane ka emotion, kaba long emotional. Ka la don lang kita. Te kaba ngin kylli kita kiei kiei ka la ïa than mynne. Te la ka bret ïa u khyllung dang don mynsiem, ym don mynsiem shuh ïa kata ngi khlem. Namar ngi hap peit ruh ïa ka condition jong ka briew. Kaba long long ba briew ïa ruh ki shong ka tang jingtip ki ïa sa khamtam ïa ki jingtip khyllung. Ki kmie ki kpa ki tip ïa ka jingïaleh jong armet ki tip ïa. Ka kmie jong kane ka khynnah te ngi khlem ïoh ïa kaba ngi kylli. Te namar kumta kumba nga la ong namar ba nga peit ïa ka condition ka jong kane ka khynnah ba kumjuh ka kmie ka la don ka jingkulmar jingmut jingpyrkhat. Te hynrei une u khynnah te ngi la kylli. Te hynrei kaei ka jubab kaba u ai ka long ba na ka liang jong ki bahaïing ki basem ki jong u kim tip ba u la ïashongkha bad kane ka khynnah. Te kata ka long katkum ka jingjubab ka jong u. Hooid, na bynta jong une u shynrang ruh na ka liang ka jong ngi kum ka bor shnong ngi la aiti lang shuwa ka bor jong ka aiñ. I kmie jong ita khynnah ruh bad i kmie bad uto. Hooid. Shynrang. Une u shynrang la don katkum ka jingphla ka jong u ka long 23 snem mo. Te ha kaba ïadei bad kane ka ïaseng kaba lah ban ong ka message lane ka khubor. Te kaba nyngkong hi kaba nga kwah ïa kaban pynpaw, kaba nga kwah ïa kaban kyntu ka long ïa ki kmie ki kpa. Ba ki kmie ki kpa kin long kiba phikir, ba kin long adkar na ka bynta ki khun, khamtam na ka bynta ki teenagers lane kiba dang ïakynduh ha ka adolescent age. Ba kin kham bun ka jingai advice lane ka counseling na ka bynta ki khun ki kti ki jong ki. Te khnang ban kiar na kine ki jingjia. Bad na ka bynta ki khun samla pat kaba nga kwah ïa kaban pynpaw hangne ka long ba ki khun samla ki dei ban shim ïa ki kmie ki kpa kum ki paralok kiba ïajan eh. Namar ym lah ban ong hi ba baroh ha ka jingim kan long perfect. Kan don ka jingïatyngkhuh. Te hynrei haba ïatyngkhuh ha kum kane ka jait jingjia ka long ba ki khun ki kti, la ka long ki kynthei lane la ka long ki shynrang, ki dei ban shim ïa ki kmie ki kpa kum ki paralok kiba ïajan. Namar da ngat ha kum kane ka apot, mano ban ai ka jingïarap, dei tang ki kmie ki kpa. Namar kum shu ong noh, don bok ba kum ha kane ka case ka long ba kam shym la jia ei ei ïa ka kmie. Ka don marwei. Lada ka long complicated, let's say, ha kata ka por kaba kane ka khynnah ka kha ïa une u khyllung, ka mut i khyllung ruh in khlad, ka kmie ruh in khlad. Te ngi sngewthuh ba ka long sensitive bha kane ka kam. Te kaei kaba donkam ka long ba ki khun ki kti, ka mut ki dei ban shim ba ki kmie ki kpa ki dei ban long ha syndah. Bad don kano kano kaba ki khmih ha ka jingim ka jong ngi, ka long ba ki kmie ki kpa nyngkong ki dei ban tip, khnang ïa kaba kin lah ban pynbeit, lane khnang ba ki kmie ki kpa ki lah ban pynbha, lane khnang ba ki kmie ki kpa ki lah ruh ban ai ka jingïada na ka bynta ki.